Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san menta ka step. Ka jing job ha ka jing ai dawai tika COVID khat khandai ka pen isai ya ka bor jongkari India ong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Anbu da ki nong ring video bat ki wai de ki nong pet bnya ban pentik na ya ka jing ya bet ka jing thap vote ha ka election shiteng samai ong Chief Electoral Officer ka Meghalaya. Job ka Pakistan ya ka India da shipau wicket ha ka T20 World Cup Cricket ha Dubai hanen kasni. Hashwa ban phai shaki khubor ki babnya ninesh ashkor ya ka ne ka jing bna ka badon kam. Namar bakari India kalala ban pendap ya ka jing ai dawai tika COVID khat khandai ya shispa klorngut ki nong nong kari ka All India Radio ka ai khuble kirpang ya baro ki pat kari ki doctor ki nurse bat baro ki to ki bala penlong ya ka jing ai tika ka bajob. Hakajuk ka por ru ngi pen kan mau ki nong ngap jong ni ba ka jing ele persya ya COVID kampat kut. Ni ai jing mod ikinong ngap jong ni ki bedang dai ban yo ya ka dawai tika ban lech pha ai kloi kat bala bat ban yarap ru iki wei ban lech pha ai dawai tika. Hakani ka ayom lekmen snop ha ban buat yakini ki mau jam ki basuk. Dan ya ka mask yang jingai na ki wei pat bat sait khuit bha ya la ki ti bat ka durkhman. Nakabenta ka jingtep ka babanya halor COVID khat khandai phila ban phone hai ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo phra not sawan riu but iwei not nyo san but ki number yarap ka jala Meghalaya ki dai iwei not phra but iwei not nyo not ki khubor ki babanya. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ong baka jing job ha ka jing ai dawai tika COVID khat khandai ka pen isai ya ka bor jongkari India. Ula ong bakari kadang yai beteng ban su artet that da ka bor thamai hadin bakala tam ya ka thong ban pendep ya ka jing ai shispa klorteli ki dawai tika. Modi ula pen sngau ya ka ni ka program man ki baat ka bala pai ba lengba ka All India Radio hanin ka sngi. Hakani ka jingya sa ni ki sembo perkhat bat ki pat kari Modi ula ong ba kini ki shispa teli ki dawai tika bala ai ki la bun bha handrai ki don ru da ki lak teli ki khana ba ai man siam halandet jongki. Modi ula ong ru ba unget scam ba ka jing ai dawai tika hakari kan long ka ba job namar utip shai bha ya ka bor jongkari India bat ki bre jongka. Hakani ka jing kran jong Modi henen ka sngi ula yathoru shafang ka jingpin poi ya ki dawai tika lengba ki drone kabalas dang ha Manipur na do ka ar tarik menta ubnai. Ya kani ka kam ban pen poi ki dawai tika leng baki drone lashim da ka Indian Council of Medical Research ICMR leng ba ka project jongka kabala khat drone resource and outreach in northeast India. Ki officer ka ICMR clear thu ba ya ka iDrone project lasdang hakasien ka baning kong ha Manipur ban persang ya ka jingpen poi ki dawai tika shekishnong ki bajinjar ban poi da ka kalila ni da ka kajat hakithain shatei lammi. Uba FR Kharkongor Chief Electoral Officer ka Meghalaya ulethu ba anbu ikinong video bat ki weide kinong pe bnya ban pentik na ya ka jingya be ya renti ka jingya thap vote hakitu ki jaka thap vote bala pan mi ki jingya kulmar hakapor ba penlong ya ka election shiteng samai hakilai tili ki constituency ha Meghalaya. Lethu Baharaja bala constituency ki don art khundai tili ki jaka thap vote ki bakum kita but sa kamau phlang da shifotali bat kamau ring kneng da pratli. Uba Kharkongor ulethu ru ba anbu 100% ki sipai pahara na ka Central Armed Police Force nalor ki pulit ka jala hakine ki constituency ki bansalong election. Nalor ka ni lethu ru ba ka Election Commission jongkari India kalasha banbu ru ya ki home guards na ka banta ka jing pahara ka perking. Ka Martin Luther Christian University hakasni satjan baladap kala penlong ya ka jingyalang penkop buram ya ki samla pule ki bala pendap ya ki jing pule bapher na ka tai ka skul ba. La penlong ya ka ni ka jingyalang penkop buram online lengba ka YouTube channel jong ka ni ka skul ba hakaba ulat ka Meghalaya usatya pal malik ubalong ru visitor ka tai ka skul ba ula ya ka jingkran sedang hakani ka sni kerpang. Reverend Lindans Pastor Kabalang Presbyterian Mauro ula ya ka jingkran shaki samla ke bela pendap ya ka jing pule nakani ka skol ba hakani ka sngi.
Lapan kop buram ya nyau spa khat wei ngot ki samla pule kentop ya nyau ngot ki bala pendap ya ka PhD lai spa prap wei ngot ki bala pendap ya ka master's degree arspa nyau popra ngot ki bala pendap ya ka bachelor's degree khat lai ngot ki bala pendap ya ka postgraduate diploma bat lai pu ar ngot ki bala pendap ya ka diploma. Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka India kalaram da shipau wicket haka Pakistan haka jingele akai T20 World Cup cricket kabala long ha Dubai henen kasngi. Da kani ka jingjob ka Pakistan kalala ban bu dak ya ka jingjob ka baningkong du persya ya ka India haka ICC World Cup. Ka Pakistan hadian bakala job ya ka toss kala jiet ban le ya ka fielding bat ka India kala tiet ningkong haka ba kalala ban kamai shispa sanpoi run nakabenta nyau wicket haki arpau over balabu. Henry da ka jingle bha ki nong tiet ball jongka ka Pakistan kalala ban penrem ya ka India da shipau wicket u Babar Azam bat u Muhammad Rizwan kilalong ki armut ki nong tiet ball ki bala Punjab ya ka Pakistan hakaba kila kamai Henry pupra run bat nyau pu khandai run. Ka Rotary International kala rakhe ya ka World Polio Day henen kasngi ka phang pedeng jong kani kasngi ka pang menta ka snam kalong ka jing pendap ya ka kular ka bakdaw ya ka jing kular bala shem house nam khat khandai spa prapupra ha ka jingalang ka basap huwei jong ka health assembly banrat dengkhong ya ka jing pang polio ka Rotary kala play ya ka polio plus house nam khat khandai spa prapusan bar kala long ru ka wei na ki nongseng ya ka global polio eradication initiative ka balong ka jing sedang ya ka kam banrat dengkhong ya ka jing pang polio na ka sla perthai house nam khat khandai spa prapupra da ka jing ya trei lang jong ka Rotary bat ki wei ki para nong trei kam ka bala ne da ki house nam menta da ki spa klor ki khana ret ki lala ban yo ya ka dawai polio ba ki la light ru na ka ni ka jing pang ka Rotary kala trei hakani ka benta ban rat dengkhong ya ka jingpang polio la pala life sans nam menta bat ka thong ban pendu pendam ya kani ka jingpang nasla perthai kalom ka bala ban kenjo satang kak to ka nipor e Katnat Biomedical Engineering jangka North Eastern Hill University Nehu rengkat kajingnya trailang bat katnat puli puthi jangka Nehu kan penlong ya kajingnya lang International IBRO APRC Associate School haba kandan kajingnya pelio jingmut syapang kitiar lani kilat jingerap katkum kajuk kabamenta na kabenta ki khanna ki badon kajing tuna hakal yang kabor perkhat perdan kani kajingnya lang kan long nadu ka arpusan tarik hadu ka laipo tarik menta ubnai kajing temu jang kani kajing yalang kalong ban ai kajing tip ko papaka bha syakinong yesem benta syapang kitiar lani kila jingerap katkum kajuk ka bamenta kiban yarap iki khanna ki badon ya kajing dunaha ka buar perkhat perdan khnang ban yarap iki bakin khamla ban le hi ya laki kam bat ban im kajing im ka bakham bha Hameghalia ladon laimut ki bala khlat na covid khat khandai ha ki ar pasaw kanta bala dap dakani ka jingdon ke bala khat na covid khat khandai ha ka jala hadu menta kalap kot shaka 6000 south pa saupon ringut ka khubor bala penmi daka Directorate of Health Services ka yathu bala don ru sap khandai ngut ke bala yo thamai ya ka jingpang covid khat khandai bat shispa ar ngut ke bala kot nakani ka jingpang hanin kasngi kumta ki badang don yo oniu khnang jingpang ha ka jala Meghalia menta ki don handrus pa life khandai ngut bat ki bala kot hadu menta ki don prapu 1000 aspa prapu ringun ladan kumba khat 1000 ngut ki brio ki bala yo thamai ya ka jingpang covid khat khandai ha kari India ha ki arpu saw kanta bala dep baladon ru palat khat 1000 ngut ki bala kon ha ka ju ka por ladon sanspa anru foi ngut ki bala khat nakani ka jingpang hadu menta ladon palat laiklor laipusan lang ngut ki bala kot na covid khat khandai ha kari Menteri katnat ka kot ka khya jongkari India ule thu baka jingdan ki bakot nakani ka jingpang hakari menta kalong khandai phra point iwe nyau na ka shispa bad kani kalong ka bahe tam habenu jor nadu upanai leber baladap Menteri rangba konvet ke sangma ula ong baki khajna halor ka bai umpnyang petrol ba diesel ha Meghalia kilong ka baduna tam hakari katkum kajing batai jong Menteri rangba kajala kadaw ba kador jong kini ki umpnyang kalakiu kadai namar ka jingkiu dor ki umpnyang bampat san hakiri ka perthai hanrai om namar ba ka sarkar jala kapun kiyo ki khajna
Usang ma ula kerana kani hakajing elap election nakabenta ukurtong ka National People's Party hamaurang keneng uba peniyat sings iem. Kabala long ha ompling hakasngi satjan baladam. Ula benrap ru ba kani gajing penduna ya ka khajna sarkar kala penlong ba kador jong ka ompniang petrol ba diesel ha Meghalaya kan long ka baduna tam. Bat katung ilapoi sa kabakot jong kakubor kablawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sashi por kata hakapor prabajing niya sa Delhi Station na kabenta kakubor hakakitin hindi kaban bot pat kakubor pareng hakapor prashiteng kanigaday ka All India Radio Shillong.